Kulai pi Khynnah ki berit ngapediang sobhai pi syakane ka Christmas program. Hakane kesengi kadai kesengi kaba kum ki Khynnah ki dap da ka jingkemen. Kum ka pertai barak ka wairu ki dap da ka jingkemen. Balai namar ba u Jesus Christ uwan syakane ka pertai. Balai ba uwan syakane ka pertai. Ban penem ki pop ki jonga ba ki jong pi. Dia nama raba kani ka program lawalam yaka da ka Khynnah. Ti nginyo ban rakhi bat kini ki parlok janga ki Khynnah ki badan ni. Nginyo banyak kemen bat kintan lu sibun ki program ba ka Khynnah Balang Presbyterian Laitkor kalabu ban penyat hagini kesengi. Balang ngait scam ya pi ki barok ba pait ni ka puat pinyo ya ka jingker khu kham tam ya kimi khpa ki bedan rengkat balai khun ki jong pi banyak pelut por bat ngi kum ka Khynnah. Ti kita ngi perlok janga ni ba ini perlok janga ngakwa ba syua pengen sedang program ngakwa ban kelih pen jong i tu mentah kesengi kade ka sikha jong lo Jisu. Very good kade jong Jisu kemju ka jing keli ngabu pen jong piru kane kade ka sikha jong lo Hoi jong Jisu. Ti lalu hipen hang dia. Ali. Pin i bakadan. Wai ni. Kulai. Very good. Ye tai. Kasem. Very good. Kasem kulai. Ila jubab da iperlok jonga kadai kasem kulai. Boleh bagi Khynnah lane balai ka pertai barak away kibu ya kasem kulai. Namar ba omdan manu em ba pediang ya Jisu. Hakayeng kasem ko jongki. Henry kadai penban kasem kulai bat ishing ot. Kumno ngitepan balakha ya Jisu hasem kulai. Kaktien jong blai naulokas kaya thu hangi bala pentia ya uta ukhlung hakashing ot. Nang ta ngisuthu ba lakha ya Jisu hasem kulai. Nakashing ot klem tho ba hakayeng sem kulai Henry na ishing ot ila ban suthu lakha ya Jisu hakasem kulai. Ti menta pan ngi asdang no ya ka program ko jungi ko mi Khynnah da ka bangin sedang shwa da ka Bible recitation nagi porlok jungi. Tehni ko po ngan khot kita ki porlok bakin shim ya ka benta ka jongki. Ngan puli naga gospel Matthias kalinong kabaar kadikot beningkong. Haba lakha yu Jisu ha Bethlehem Judea menba u Herod ulong siem hakmi lawan Kiriustan namingi sya Jerusalem. Gospel Matthias karnong kabaar kadikot kabaar ki doong hangno ubadang kashin usiem kijiu nabangi layo iya uklul jungu ha karimingi bangi laywan ban mani u. Gospel Lukas undang ba'a dekat bepra la dante ha kata keri kinang aplang brot ki basa shalom bat ki bea amit ke kinhon nang brot jongki. Gospel Lukas nang baar dekat bekandai hakmi ru u angel utrai ulawan sisndan haki bat kaburam utrai kala tenchan barok saudang yaki di kila septing sikat daya. Gospel Lukas nang baar dekat bespong Henry uta u angel ulawang haki wat septing naba hakmi ngawan lam api ya ka kubo babah ka jingkeman bakrau ka banang haki berbara. Gospel Lukas kalnong kebaar kedekat kebakat way naba ha kani kasni lakha ya pi ha kasno debet ya unong penem u balong ukres botra. Kubleshibun ya pi kum Khynnah pila ay ka to ka Bible recitation kalong ke ka jingker khu ya ki basngam ba ya piru to nang ya tristom naga po support menta pan in pediang sakaway pan ka benta kata kalau jing syat nagi perlok ke bain ya ka choreography te hang ni kapor in pediang no ya ka ni ka jing syat ka jongki.
Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Kublai shibun ya pi kena kasap jong pi kalong sya ka baitanan ban ublai nak khu ya pi ru ba pinang yo isu ki sa preng jong pi ba pinang ai menta pan ngi opdiang sei ka wei pan kata ngi yo ya ka short play na ka sing kena pini I na ka por ya ka sap ka jong ki ru kumju ke ba kan ai ba khubor na ka por kalong ka ba pinap prakhat ba ke ba kan ai na ka por tong nya pen ya ka benta ka jong ki Kalaja 8,000 snem menshwa ha kapor ba usim Herod usinshar yakahima Judea ublay ulapha yu angel Gabriel sha ka shnong Galilea ka bakirteng ka Nazaren sha ka thaisati ka balete ktien bad ubriu ubakirteng u Josem ka kirteng kata ka thaisati ka long ka Mary Kublai, pa ka bala yok ka jingay ay ba kraw utray undan lembat pa la kirkuya pa hapadeng kikintay. ka Mary te kala sngaw khuslai e bar kala pusan holiday Kabakumno kalawan long kata ka jing kublay. Tuat syap tiang ko Mary na ba pala siyem ka jingay ay bat ubelay. Te hakmi pan sapun kun halak po bat pan kayu kun bat pan kot ya ka kirteng jang u Jisu. No kani kalawan long habangam pari thoyo brio. Min siyem ba kud unwan hapa bat ka bor uba kli tam e kan ka alor jang pa na ba ita iba kud ya iba on ka on kot ukun ubelay. Hakmi ka Elizabeth ka kur jang pa ka ru kalapun kun shinrang ha ka jinglong temen jang ka bat unye ulong ubnai uban riyo yaka balaju kot ka balingki ka wairu ka ktien na ublay ka namlong klam ka bor. Kmi ka shakri chong try to kan long nga kat kun kaktin chomi. ha kata kapor ka Mary kalalet ban yathu ya u Joseph ya ka e ka ba u angel utrai ula pau haka Joseph, ngawan yu thua pi bau angal try ula pau nga bangal pun kun blay. Kumlo kata kala belong, ngam laban penyanyi kata dalai liru. Henry u Joseph ba u long u bahok man ban pelat no jar yaka Henry haba udang pusan ya kini ki e ru hakmi u angel utrai ula pa u ha ka jing pot sneu jong u Kutasa ukun David wajak tiang macam ka Mary katunga jongme na ba un penem yala Gabriel na ki pop joki Dia haba u Joseph ula khi na kabatia ula le kumba la hukum u angel utrai ya u bad ula shim ya ka Mary ban long ka tengah jong u
haba ke Mary bad u Joseph kila poi ha Bethlehem kapor ti kala khamit bon kibriu kila wan lang she Bethlehem ha kata kapor bad kumta ki yeng kibriu kila dap da ki nong shong basa namar kata umdan shu manu manuru man khot basa ya ke Mary bad u Joseph Kong, dan yang basah ni em bagi nyok ban khan khun ublai. Em dan sekasih Khynnah. Ba, dan yang basah ni em bagi nyok ban khan khun ublai. Em piba am dan sekasih Khynnah. kumta kila wa chaka bansa mien bakila lab ya kawe kasem kabadon harut shnong Mary, yang ilai nah katai kasam bagi nyok ban khan khun ublai. Ali chulam. tiha kata kapor shiteng senia kameri kala khano yu khun ublai u Jesus Christ bat kala sop yu da ki jan sop bat kala penthia yu ha ka shing on ladon ti ha kata kali kinong ap langbrod ki basa mi bat ki kenhun langbrod jongki hakmi ru u angel utrai ulawan shisndon haki bat kaburam utrai kala tenshan baro saudong yaki Wajib tiang na bah kami ngawan lam happy ya ka kubor babha ka jinkmen bakraw ya ka banlong ha kibriu baro namar hakane kasngi lakha ya phi hakashnong u debet ya unong penem ubalong u Chris uba utrai te kani kalong kadak ya phi ba phanshem ya u khalong ubada sab da ki jan sab ubada thia akashing ot Kiriustan nari mingi kila yoi ya uklor hasahit beneng uba kraw bad uba phla Itu klor iplabha mo. Ot ken iplabha. Tuli le bon buat itu klor. na uta uklur kila sngo tho bala poyaka bansa khayus em kiju kumta kila lej ban bod yuta uklur ya uba kila yoi hamingi ula lej hashua jonki tad onda ula poi ula mi haneng ha kajaka badan uta uklung ti haba kila yoi ya uta uklung kila kemen da kajingkemen bakraw haba kila wanru ha kata kasem kila yoi ya utau khulung lembat ka Mary ka kemejeng u haba kia dem kia mani ru ya u Pet deni mo kun siem. ot ken de kon siem Tuli le bon cak.
Lingba kani ka short play shapang ka jingkha yu Jesus Christ ngi yo I bomdan setia ba pediang basa ya ka Mary bad u Joseph ban kha yu khulung Jisu Henry mangi bala tip shapang jong u ngin pediang bad kha yu ha ka donut jongi Minta nginyo in pediang sa gawi ka bentang kata nginyo ya Christmas carol naki Khynnah ke beren Piru bapak ya kania, tu nginyar wai lang niya carahem, bangin yo ya kajing wai kabos tenat pada yang kepuar. Spending time together with the family.
Pementah gila pos bagi bentah berpeluai no ya kan ya Christmas kalau ke jongi kalau ke pas ngosi berpeluai Henry kam sya kapur tengi hab banyak peluai no ya kan ka bentah tengah ai khoble ya baro ke nong si bentah ngado pas dang hado bakut jong ada ke si bentah kalau ke pak piyo sya jibku kam tang pi ke pej ya kan ka channel pinyo kam ta ke mi paru ki ba alat ikun jong pi ban pej ya kan ka bentah jong ka sengkna Barang cukup orang ai ka jing khoble Merry Christmas by advance Happy New Year. Ti ong Merry Christmas ya baro. Merry Christmas everyone.